kumta mo, tang na pynthut football. Ka la bong kaba heh kat hati kpoh kat hati. Balei ngan da pynsah shi kpoh mo. Ka nane ka ksah pat kat Mahatma Gandhi. Tdong. La ban pynsah tang ksah ka rit mo la shai long mo. Market, shai mo leit. Leit shatei phi sha Laitkor, sha Laitkor ka jingkhriat te phi em. Sha Laitkor te. Hello paralok ba ïeit jong nga, kumno phi ïa long na ka met, phin don na ka met ba koit ba khiah, U Blei un don ryngkat bad phi man la ka por. Hooid, mynta ka sngi sha Laitkor ka jingkhriat te ba la pala shisha, u slap ruh duna, ka um ruh ka la duna. U slap tip shaei u jah lut baroh, peit mynta ka sngi nga hap ban kup dei jaiñ kup ruh. Hei, jingkhriat palat palat sngi mynta ka sngi tang ba kwah ban shna video ban pynsangkhie ïa ki paralok ba bun mo. Te hooid mynta ka sngi ka jingkhriat te ba la long palat shisha shane sha Laitkor. Peit wat da nga ruh nga hap ban kup jaiñ tam mo, ki khynnah samla ruh hap ban kup jaiñ tam mo. Te ap shapoh ngan ïa phi nga leh kumno bad nga phong kumno shapoh. Ap te ym dei shapoh ka patron. Peit phi inem i ap dok peit. Ïa, ap ap ni. Peit. Tang da patron football jai jai. Tang da ki patron football. Shapoh te. Balei tang mo, tang da patron football. Ka la bong kaba heh kat hati kpoh kat hati. Balei ngan da pynsah shi kpoh mo. Ka nane ka ksah pat kat Mahatma Gandhi. Tdong. La ban pynsah tang ksah ka rit mo la shai long mo. Market, shai mo leit. Leit shatei phi sha Laitkor, sha Laitkor ka jingkhriat te phi em. Sha Laitkor te wat lehkai jingkhriat shane te. Hooid paralok nga la poi ban leh reaction biang sa shisien ïa ki jingrwai na te na War Pynursla ki nong shatei te wat lehkai se tdong. Dish ki nong Pynursla te ba la bit thikna thikna mo ban ïa rwai. Paralok nga la poi ban leh reaction ïa kine ki jingrwai ba kyrteng. Kumto nga da klet. Are jingklet bit ruh ka ynta hi ap to ka da check mo. Am, am, am. Ka jingrwai Nongkyndong ba shisur ba la rwai da u Wanbha mo. Oh, Wanbha te wat lehkai se. Tdong. Shad ruh ha u, rwai ruh ha u. Are. Wat lehkai tdong ïa Wanbha te. Oh, mynta ka sngi i kop te bad jingrwai bad jaiñ kup i kop nongkyndong de nga. Te hooid te khlem da khlem paralok. Ngin link jong kane ka jingrwai ngan sa buh ha description jong nga, sngewbha leit ban check ïa phi ma phi sha paralok mo. Te hooid, shuwa khlem da khlem ngin ïa peit ïa kane jingrwai, sngewbha lada phi itynnad ïa ki video jong nga sngewbha like, share and subscribe lem bad share sha ki paralok phi thar thar se ba ngan poi noh. Are, ngan poi noh. Are, hooid, klet man kane. Hooid, khublei shibun paralok 1000 nguh ba phi la ai nga 1K subscriber. Ngam don ei ei ban ai phi sha tang ba at least ha kawei ka video ngam kwah ban ïa hangne ba mynta dei ka sngi ban leh reaction mo. Hooid, ha kawei ka video ba kyrpang ngan sa shna ïa phi sha ba rit bad ba khyndiat ba long ba lyngkot ngan sa shna ka next video jong nga ba phi la ïa pynpoi nga 1K subscriber dei ma phi sha. Salute. Hooid, te ngan sa shna mo iwei i video iba lyngkot ban pynbiria ïa phi sha bad ban kyrkhu kyrdoh ïa phi sha mo. Te hooid mynta khlem khlem shuwa ngin ïa peit noh. Te shuwa ngin ïa peit noh, nga ïa shu kit ngin ïa peit noh ki reaction mynta. Sdang noh. Nongkyndong ba shisur Wanbha Khongsai. Kum ngai mo. Wow, actress ba jem lut. Peit dur se ba lui lui. Kumno? Wow, kuli. Ko ba ïeit ïa nga phi pynshobit. Ïa dohnud jong nga balei phi pynsmit. Wow. U nongkyndong shisha ken ba nga long. U Lada don nongpeit kiba na nongkyndong sngewbha comment shapoh, nga ruh nga kwah samla ba na nongkyndong. Ba shisur ka jinglong mo, ba khuid ba shida, ki nym thok iwei iwei te shuwa ngin ïa peit biang. U ba shidur shisur ha la i jinglong. Ini no. Ya kelas tiga tu. Nga long kum i lieng ba khlem u maji. Shaei ka jingim kan poi lada ngan duh ïa phi. Jingïeit jong nga ha phi ka la kut. Tang sha phi nga her lut ki jingmut. Jing Jingeh jingjynjar ïa kiba ngan thom. Namar dei tang ha phi ko ïeit nga dem ka mon. Ka hima khlem ma phi. Ïoh samla Market la kum ine te. Hangne beit la don la reaction nang bad Market Sing mo. Te. Chalu ni te ïa ine ïa. Ka shong kynrong, ka mahadei jong nga ïeit to long. Jingpynthame jong ka jingim, ïa nga ki mon ba kin wan khring. Hynrei kim tip ba ïa ka dohnud, dei ma phi ïeit i ba long sih. Ba ïeit, ïa nga phi pynshobit, ïa dohnud jong nga balei phi pynsmit. U nongkyndong, shisha kin ba nga long. Uba shidur, shisur ha la i jinglong. Kum u khlaw ïa ka sngi ngam kwah. I ban peit ita actress jong i hun ba i bhabriew ban i jem nud ka dur te pla palat. Te hooid sa nang i pynmih shibun video, ngam kwah ban i biang ine actress ha ka next video mo. Paralok sa ri kwah ban i biang ine phi se jingbhabriew. Te dong la ïoh samla kum ine te. Shi kdup sa ta hi. Shiteng por, jingïeit kaba la skhem ym kwah ba kan kloi. Namar ba ngan her biang sa shisien ko ïeit. Ki thapniang ki jong nga kim la kot. Ka dei shisha ong wan pha. Shisien ba phi la ïalang samla ba ong jingïeit kaba nyngkong ne phi la ai lut ba la ai ti mo ha i. Ne da phi la ïa break up te. Ban ai jingïeit biang kumba phi ai ba nyngkong itu iwei shi iwei te ba second te. Mlep shu. Dong ai beit tang iwei, ïeit beit tang iwei ken. Mo. Bor, dur khmat ba phuh samrkhie, ïa dohnud ba khang ka plie. Jingim ba dum synñia, phi wanrah jingshai ba ïeit. Kular ba ngi la khlei, ïa ki wat pynlehnoh ei. Kynmaw ka khet jong nga, phi phi long ka mahadei. Kan myntoi aïu ïa nga. Lada nga ïoh ka spah pyrthei. Lada ngan duh jingïeit na phi. Jingim jong nga. Ka dei shisha la phi ïoh ka spah pyrthei kam don jingmyntoi ei ei namar kam dei ba ban thied ïa jingïeit lada ka duh jingïeit te ym don jingmyntoi ki spah pyrthei lei ei. Ngi kham mon ki ba ngin ïa bynta namar ka jingïeit ba ka spah la ka jong da duk ne da suk tang ba phi ïeit te kane jingïeit mo ka mynsiem. Kam long ei ei. Ba ïeit, ïa nga phi pynshobit. Ïa dohnud jong nga balei phi pynsmit. U nongkyndong, shisha kin ba nga long. Uba shidur, shisur ha la i jinglong. Wat la ka um saw ka wan, shadien ngan ym kynran, ki ju tang ba ngi la. Wat lehkai wat wan ba, wat kum saw shadien kin ym kynran. Na bynta ka jingïeit kin ym kynran da lei lei ruh. Ma nga ruh hi ngan ym kynran da lei lei. Ki dei pynkiang no ngan rat beit, dei khong katne jingsngaid, rat beit se kit, rat beit thar bad thar. Tang ba ngi la khlei, wat ju pynlehnoh ei. Sngewbha ba ïeit ïa nga to isynei. Namar nga long nongkyndong ba shisur. Wow, ki dei khynnah beit. Hawa, na pytkut. Peit te ki khynnah, jingïeit lui te khynnah nongkyndong shisha ki long lui lui. Ym dei kum khynnah shane te sha sor te tdong. Ym don sha ban mih. Hooid paralok, kato ka la poi sha ba kut kato ka jingrwai. Kano jingsngewtynnat ka jingrwai na nongkyndong ba shisur bad ba shidur ban peit ïa itu actress te tdong. Ka jingbhabriew te ba la palat da kato ruh i jem nud lui lui. Ani. Ani ngam nang ong shuh. Hi, hooid next time nga kwah ban ïohi biang ïa phi ha kawei ka next video mo. Itu i actress ba don mynta lang tu bad wan ba. Ban ak nia kawei ka channel ne. Ha kajuh ka channel na la peit ruh lei lei. Tang ba i bhabriew palat te. Wat lehkai te hooid paralok. Shi kren kai te. Hooid. Phi kylli kit, kit phi bam na kaei phi sngaid ma kito tu. Mo, ki bun ma kylli na nga ruh nga kwah ban sngaid namar ba nga slim palat. Nga te nga la biang katne nga sngewbha la fit mynta namar balei ngam sngaid than shuh namar nga leit practice mynstep mynstep. Hooid katno ka jingpyngngad mo ha phi ïaid mynstep. Don ki jingpang ruh ki jah ruh baroh haba phi ïaid ka mynstep lane phi mar ïaid mynstep. Hooid nga leit practice mynstep nga la kham slim mynta khyndiat. Tang khyndiat kin, hooid nga ïathuh ïa phi sha nga bam da kaei, nga bam phan ka ja bad mluh. Kumjuh kumba bam ma phi sha tang ba kawei pat at least ma nga khlaiñ ban bam ha kito ki chips, ki junk food, kito kin ba ki kylla ban pynsngaid ïa nga. Ba ngan sa poi haduh kane hynrei nga leit bylla man la sngi kumno mo ngan sngaid namar ba nga bam kito kine ngan sa sngaid. Hynrei ngan ong ba ïa phi sien shu bam nai bam ïa ki. Hooid katba u ai U Blei hun se bam ïa ka ja bad kam lu se bad phan thar thar phin sa sngaid i bam i bun shibun kin ar pliang lane lai pliang. Lane ka briew kaba fit kaba itynnad mo ban peit ki body long kumne. Ym dei that ban ong to tang kat ban biang kin kum ma kit kumne. Dei ma kit am na kling dei ma kin. Peit tang kumto beit ym dei ban ong beit haduh ban da sngaid katto haduh kpoh ban da mih katto ym dei tang katne beit. Te hooid paralok sngewbha ban ïa share ka video jong nga sha ki paralok jong phi thar thar ba ngan ïoh kito ki subscriber kham bun. Arshah mynta ba nga i kaba la kiew shisha lada nga ri leh reaction kumne. Next time te nga kwah ban leh vlogs palat mano bad shaei ngan leh vlogs mo. Te hooid nga kyrmen ba next time te phin sa ïohi ïa ka vlogs jong nga. Namar nga la sngewsih ban ngan shu leh reaction nga kwah ban ïaid pyngngad ka sha lum sha wah te hooid. Kata te phin sa ïohi ha ka next time next video jong nga. Te mynta nga kyrmen phin don beit ha ka met ba koit ba khiah, U Blei un don bad phi. Sa ïakynduh next time paralok baroh. Good night, sa ïathiah suk baroh. Ka por ruh ka la miet mynta namar nga leh reaction da la wan wan bylla ka por ruh kam shah shuh mo. Mynta te hooid ngam heh nia shuh namar da heh nia ngam kut shuh te bad une khynnah ba ïoh nia na ei kane kane tip tdong. Te chalo ngin ïa pynkut ïa tang katne sa ïakynduh next time. Mat phi sien ni jan hap sa kamera ruh.